Shubor nakaslem jong unongsan hima. Usembut Menteri Rangba ubadairu unoyalam ka National People's Party uba Prestun Tensong. Ulaong baka jingkang kalakang yau banlej phaibiang syaka Kongres bat lada udang lej phai undai ubej uba ningkong. Habaya dei bat nga simet ka jingkang kalakang yanga banlej biang syaka Kongres. Henry lada ngalej biang syaka Kongres ngandai ubej uba ningkong napedang kilaingut. Laong une unoyalam uba phet naka Kongres syaka NPP haus nam arajar khatpra. Hakapor badanglong Menteri Rangba u Dr. Mukul Sangma uba Prestun Tensong ulaong bakadaw ba umino naka Kongres haswa ka election MLA haus nam arajar khatpra namar ba yahap ya kajinglong noyalam barukom trekam u Dr. Mukul. As far as ourselves is concerned, I'm just telling you, I was the one who advised others to jump out of the ship of Congress. And now, if I have to go back, I think I will be a fool number one. Because we have 3 fools, so I'll be the fool number one. Maybe if I have to go back to Congress. So I would request those remaining 5 honorable MLAs of Congress, please jump out of the signature. NPP na ito ay Ni akabide bat kadi nga try ngan og kumno kabakadu minap siya ni aki paibang kinok tempon. Dekat TMC kada cumi menit. Tengi ngla try menta. NPP kla dei lepa ka ongno kadai ka mekala parti. Kabalang yok mengenai ka national status su. Teri kla dei lepa ka parti kaba upai ba jong jalan mekala ula tip ula itu batru kilayu i ya ka kam ka try jongi hapok ka jing lam jong i konrad sama chief minister jong i hapok jing lam jong NPP rengkat ka MDA patras ko. Telong kabangai syua i mga kolong ba ngatrai kan mudon ka jing ya ka parti NPP wat lada ka ka TMC parti ka wanrung hapok ka jela jong i ban ni skem ba upai ba kamstan ban ya dolo ban jit ban bisa ya ki parti